peit mo paralok, mynta la ïoh jingïaroh sa u Bah PS halor ka jingleh bha ban ïarap ïa ki briew kiba shah thok. Te hangne peit, ngin peit biang sa kane ka comment ba ki comment ki paralok na ka bynta kaba u Bah PS u la ïarap ïa kito kiba shah thok ha u na SP Thok. Hangne ki ong, peit mo, ngan peit, ka don kane kaba long funny ba, peit mo, kaba thoh SP vs PS, PS versus SP, lane SP versus PS. Peit. Te halor katu ka jingthok jong utu u briew, te lyngba ka jingleh jong Bah PS kumne, te mynta ka la paw pyrthei. Te nga tharai wat ka police department ruh ka la shim action halor kane kaba une u briew u thok ïa ki samla Khasi ha baroh ka jylla. Nga ïohsngew namar Bah PS wat kito kiba sah shatai shapoh War Jaintia, ba u ong u Bah PS ba u sah shapoh War Jaintia. Wat shapoh War Jaintia ruh ki lah ngat, ki lah ban ngat ne kin ym ngat ruh ïa kata ngam tip mo. Hynrei ngi lah ban ong ba baroh kawei ka jylla, nga tharai ïoh lehse la don na West Khasi Hills ruh, na East Khasi Hills ruh kumjuh. Don pat de kiba ong ha ka biej, ha ka shlur, ïap ei lehse. Te kumta hi kumba ong ba, hooid, une u briew imat kumba u thok da ka jingbymtip lane u shu thok kulmar lyngba jingkwah pisa jubor. Te dei na kane ka daw ba ki paralok lane ki briew ki sa comment ha social media, ha ka biej ha ka shlur kumba sa ong. Te hangne pat de ka jingkyrpad jong ki paidbah ki ong kumne: Sir Vivek, take action, kem mardor ïa une, ym long shuh phi ka pyrthei sir. Te ka mut ba don sa une ba comment kumne ba ong, kane ka long ka jingkyrpad ïa u Sir Vivek, u SP ba shisha jong ka East Khasi Hills, ba un shim action halor kane. Sa kawei pat kaba ong, pan kwah te jah kwah syndon. Good Bah PS. Peit, bun bha kiba ïaroh ïa Bah PS namar ba ki jingleh bha jong u, ki jingïarap jong u ha ki imlang sahlang, la dei ha ka kam saiñ pyrthei saiñ hima, lane ha ki kam kaba ka sorkar ka leh donbor, lane la ha kino kino ki kam kiba ktah ïa ki imlang sahlang kiba sniew, ba barabor hi Bah PS u shait kren bad um ju ailad na ka bynta ka bha ka miat ka imlang sahlang bad ka ri hi baroh kawei. Te imat ba une u nongthok ngam tip thikna mo, ïoh lehse u dei na Bhoi ne um dei. Hynrei hangne pat de don ine iwei imat uba dei ba na Bhoi hi, trai para Bhoi shitu. Te i comment kumne, khynnah Bhoi ka sur te. Te ka mut la sngewthuh ba imat une u nongthok u lah ban dei na Ri Bhoi, u nongcomment ruh imat u dei na Bhoi, te u nongthok ruh u dei na Ri Bhoi. Kem beit ïa kum kita ki Judas Khasi. Te ka long shisha kaba ïarap, kaba donkam shisha kane ka initiative ba la leh Bah PS, ba ka la long shisha kaba donkam lane kaba long kaba ïohnong shisha na ka bynta ka imlang sahlang, bad ka imlang sahlang ruh kan sa ïoh ka buit ka idea lane kumba ngi ong ba ngi la ïoh kata ka jingshemphang ba ngi la shem ba wat hapoh Ri Khasi ruh la bun ki nongthok mynta. Te hangne ani jingim mo kat shaba phai sa tang ki nongbam suda la trei Bah PS ito men thok syndon la jah ka sur. Te ki don sa pat de sa kiwei pat de kiba comment, une u nongthok te u kham bieit ban ïa u sniang ruh. Te hangne ba namar kumba ngi la i ba une u nongthok u la shu thok beit direct direct, u la shu thok beit ïa ki briew da kaba pynpaw beit pyrshah pyrshah, la long kumba u shu kwah pisa jubor te u la shu leh la ka leh da kaba plan khlem kano kano ka license, khlem kano kano ka jingtip ba thikna. Te dei halor kane ba une u nongthok pat de u sa shah beiñ. Wat ai lad kum kine Bah PS Lyngdoh, kawang beit Bah PS. Wat ai lad ïa kine mynthok pynjaboh ïa ka ri Khasi. Te hangne pat de kumba ong hi une u nongcomment ba lada la bun kine ki nongthok nongshukor, te lada ki briew ki nabar kin ïohi pat de kin sa purkhana bad kin sa saphriang ka khubor ba wat hapoh ri Khasi ruh kin sa don ki briew ba ki la don ki briew kiba long jaboh, ba thok ba shukor kumne, te ka mut ba long sha ka jingjah burom na ka bynta ka jylla bad ka ri baroh kawei. Namar ba ki briew kiba nabar ruh kin sa ong ba ki briew jong ka Meghalaya la bun kiba la thok, kiba la shukor. Namar ba lyngba ka jingleh jong une u briew ka la pynjah burom shisha ïa ka jylla Meghalaya bad ïa ka jaitbynriew bad ka ri baroh kawei. Wat ai lad kum kine ki jait briew. Sa hangne pat de dei ban ai jingsneng phi mo. Te hangne ruh ka dei kawei hi kaba kongsan namar ba lada kum kine ki briew kiba shu mlien ban thok ban shukor, nalor ba ki thok ki shukor, nalor ba ki pan ki dawa da ka pisa, te ha ka jingkyrduh kam kyrduh jam pyrthei mynta ha jingkyrduh pisa. Te ka mut ba lada ki briew ki thok kumne te ka mut ba wat kito kiba la pynphai biang ka pisa ruh ka la don ka jingduhnong na bynta kito kiba la siew namar ba kiba pli don katto katne kiba hap ban, ki hap wad ka bai kali ban wan ïakynduh ïa utu SP thok, ïa utu pulit thok. Te wat la ki shu buh ki la siew ïa katu ka bai uniform kumba ngi la ïohsngew ha katu ka video lane katu ka sur kaba u kren. Wat la u pynphai biang ïa katu ka bai uniform ba ki la dep siew ki briew ruh, ki briew ki dang duhnong namar ba ka bai sngi, ka bai kali kaba ki leit, ki hap ban leit da ka kali ban leit siew ïa katu ka pisa ka bai uniform na ka bynta ba pli ban ïoh kam. Te ka mut ba ka long sha ka jingduhnong kaba shyrkhei na bynta ba bun balang. Te hangne pat de don sa kawei kaba long kumba i comment funny tang ba ka dei ka real, ka dei shisha kaba ong job PS ïa SP. Te hangne sha kumba ong ba job sha Bah PS. Namar Bah PS um dei tang ba u kren tang na bynta une, hynrei Bah PS u la dei uwei na ka bynta kiba ïarap na ka bynta ka imlang sahlang. Te wat ki briew ruh ki la ai sha ka jingïaroh bad ki la ong sha, "God bless you, Bah PS." Te ka mut ba kane ka jingleh jong Bah PS ka long sha kaba ïarap shisha, ka long sha ka khubor kaba ai jingmut ba ngin rung ha kata ka jingmut jingpyrkhat ba ngin ym ngop shuh ha ki ruthok shukor, ha ki fraud, ha ki scam bad kiwei kiwei pat em. Te sa hangne pat de kaba ong Sir Vivek Kem Mardor, une um long shuh phi ka pyrthei. Tip long pulit da phah jom tang 4 phut 5 phut. U lah ne em, wat da ngi long pulit re ong de jop katno phut, 4 phut 5 phut. Te hangne nga ruh la ngat keiñ kumne. Te sa une pat de imat don kiba comment hangne, kiba paidbah hangne, ki la don ruh imat kiba la ngat ha une u briew namar ba don ba comment kumne kiba ong nga ruh la ngat keiñ kumne. Te ka mut ba wat tang ha ine i nongpeit kiba lyngkot kumne. Te la don kiba ngat hangne. Te khamtam lei kiba bun balang kiba riew paidbah lei, te ka mut ba imat ki la bun ba ngat ha une u briew. Te don pat de ba la ong la ïoh kem ne em, la ïoh kem. Te ka jingkylli na ki paidbah mynta ki ong ba namar ba shisien ba la thok kumto. Te ka mut ba ka jingkylli sa na ki paidbah ki ong ba hato la ïoh kem ne em une u briew. Namar u ri thok u ri shukor. Te ka mut ka jingkyrpad jong ki paidbah ba de ka long ba la ïoh kem ne em, te ka mut ba ka sorkar ka dei ban kem beit lada u thok shisha ïa ki rit ki ria, ïa ki bieit ki them, ïa ki nongkyndong bapli kiba sha jngai ba ki bym tip ïa kata ka jingshah thok lane kata ka jingshukor, kiba im shida, kiba khuid ha ka jingmut jingpyrkhat. Te hangne pat de don sa kawei ka comment kaba ong la trei da u PS ïa u SP. Te ka mut ba PS shisha u la long shisha uta u ban u SP ruh la kham lah PS ha kane ka khyllipmat namar ba ka jingsatar bad ka jingnang jong u ban track lane ban trap ïa une u briew. Te ka mut ka long shisha kaba wat ïa u SP ruh la kham lah ba PS haduh ba u lah ban pynngat beit sbak ïa une u briew khlem lah khih shuh.